Tang hadian beli ojing tip alok ojing don jagi katukan hut ki brio ki bamla bali to bat ki balakam bagi ginong tre jong ka company bansor jamin hak jaka kapot ginong shakshnong ka mai khuli hak district ri bhoi kle mi ban be no ikini ki brio bat persha ajor ka ne ka jing sor jamin klem ka jing tip ka batikna kan kum ki kubor ka beli ojing tip long bagi pat banong shakshnong ka mai khuli ka shnong ka badan hak kapot jong ka district ri bhoi ha Meghalaya bat ka Assam labe no sangut ki brio ki bakam bigidena company Genesis International Corporation Limited balong bala bathai ki de ki bor ka Assam bane sorjamin ha ka jaka kaput lethuru batang maria yo jingtep halok ne jing thumu jing ni ki brio bane sorjamin ki bat ba krale banwat jingtep bat kli halok jing thumu jing ki ban sorjamin ha ka jaka jong than kaput bat hadian bala syam bikla thumu ban sorjamin ni ki jaka barang hap ha Meghalaya ki bat ba kilabe no yaki Shosho laong bagani ke jing thumu jugi bor na Assam ban le sor jamin hagini ke jaka ka than khapot na kaliang kinong shokshong ka mai khuli kim shimdan kanu kanu jing tep ka bapura banamar bakini ke jaka kinang ha apa uput sam ka jala Meghalaya kum ta ke pat ba kim shim la ila chu ikini ki brio ban le akini ka kam दाल दाल सिंगा दोंगन का दोंगजन होते वो बोले मैपिंग बोले मैंने मैपिंग आ गया नहीं आप लोग को ड्रेनेज बनाना है क्या बनाना है हम लोग का आपत्ति नहीं है पर हम लोग का स्टेट हम लोग का परमिशन लेने पड़ेगा ना अभी क्या है ये आसाम का अथॉरिटी नहीं है अच्छा गुवाहाटी म्युनिसिपल पुलिस गुवाहाटी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का काम है नहीं होगा ये गुवाहाटी नहीं है तो